Benta ban bisyara bernya ya kajinya chaprang jogi skim penroi ban petngor ya kadu kompentri kam ya ki program bapher jong ke sarkar preng u menteri ke sarkar preng bapet ya katanat labor and employment berkatanat youth affairs and sports Dr. Mansukh Mandavia hinin gasngi ulawan jurep ya kari bhoi district kabadai ru kawe naki aspirational district hakari hakani kajingwan jurep lapan long ya kajingya lang bishar kam bat ki he officer jong ke district ha conference hall jong ke district Rural Development Agency nongpo hakabala bishar bernya ya kajing pentri kam jong ki skim sarkar haki benta bapher jong ke district hakajing lang deputy commissioner ribhoi Abhishek Saini ula ai ya kajing batai paitba presentation halor kajing ya chaprang jong ki skim penroi ha ka district kamtam haki benta ki bayade berkapuli puthi kakot kakhya karap karyang bat ki we ki kam penroi paitba Lasakhi lang ya kani kajing lang daw MLA kanongpo constituency ba mir bons em rengkat bat ki officer na kitanat sarkar bapher ki batre kam hapo ka district hadin balawai kajing lang la persang ban yo jingkren na u menteri sarkar pedeng halor kajingwan jurep jong u na kalyang te u menteri ulak kenpat ban kren bat kilar pathai khubor hakabaya de bakani kajing lang hendai la pensyai pat na kalyang u MLA kanongpo constituency ba mir bons em Ula pensyai bakajingwan jong Dr. Mandavia kalong ban bishar bat budin ya kajing pentri kam jong ki skim sarkar pedeng hari bhoi kumju ru ban penti kena baki jingerap bat kisong pisa belamang daga sarkar pedeng kin poi hok shekinong yo jing mentoi ki padai hok ban yo yaki Kani gede kajing penbet ke bakerpang nagaliang jong ka sarkar pedeng hakabaki jupha ya ki menteri sarkar nagbanta ban wanjongo ban jurip ban review ya ki aspirational district tegri bhoi district kadi gawe na ki aspirational district den tagadau u menteri jong sarkar pedeng i Shri Mansukh Mandavia bude u minister bude pet ya ka youth affairs and sports bat ka labor jong ka sarkar pedeng ila sim ya banta ban review ban pet ya ka jingjat bet jong ki kam hapo ka district kiba kentup nadu ka tenat jong ka pulik puthi education nangta ka telat jong ka health ka koi ka khya nangta ka agriculture nangta ka CNRD bat ki bade bat ki umbam umdi nangta ki PMGSY ude ki surok bat ki wi di ki mat ilayo ban review bat bang ilayo ban ya thir ya than bhai ki mat ki babun kumno ban pentikna ba ka pisa ka bala ai da ka sarkar bedeng na ka sarkar pedeng ca sarkar jela gide ban pentri kam hok yaki bat ula banjur u menteri ru ha gijing keren na kamenta ban penti kena bagi jingerap ki bede ban poi segi nong song snong kam tam segi pajba kala bende ka PM kisan kala bende ka jingerap long bangan iti ayo ka bingi yo ban pen bahai ki hospital ye ki labor room lane ban penti kena ki additional classroom ha ki school kini baro gide ban trikam nang bata gijing mentoi jong upat ba tikini gede ki mat lengkot ki ba ngila yo benya keren meni bat nagaliang jong akum u local MLA ngapan pau gijing sungu ya u menteri wala simkhia ban wan dalade nago benta ban pej ban khmi ye ki jing don kam hapo ka district ke jungi susu ila haga benta ka ba ila pen skong na lor yo ban review gini program nagaliang jong ang la pen skong kerpang ya menteri badai pej ya ka kam sports bat ka labor jong sarkar India ban persngo ya gi katto kan ni teli kimat ka banengkong gede halor jong ka ITI mai dei menteri pej ya ka tanat labor jika ITI ka badon hang ne puri boh district adu mentang ngedang syong ka ying ka syong wai pat dio ban shift ka permanent building ing don kam ka jeng kershan na sarkar pedeng ban ai ki rap ki ba ka babiang na ban pendep no ya ka building bat kumju rona kapta ban penbun ki trade mentangi don tang kumbaar lai teli ki trade dan nang kam penbun susu ki trade kanam kan aiji mentoy ki kun samla ki jungi bakin pentibit ilade haki mat ki prepare ki skill ki prepare kanam kin la ban yang ki dong kejar kabar kabade halor ka national games maudir u menteri bu pe ya katangan sports and youth affairs menin gasngi don hasilong nagam taban pentikna ki jingai be jong national games nam arjar penyo bat ba kum uwe ni MLA ka temri boy ngala kerpat ya i ba ya ki katu kan ne teli ki events ma kumbala ban sutu menta ka ni ka national games kin co-host dagi jela jong north east ki babun ginde hamai kali agi game hagi we jela kan don gawe
bat hak jela gedungi giban hos gigim gi babun gede hasilong nang ta hatura bat hajowai te kadang kerpat ya menteri ru na gabanta ban katu kan ni telik event ban penlong hari boy ya ki kinja jingle kai ki ba ka mariang ka island ya ka jinglong ka sun beneng kala amde ka cycling kala amde ka swimming kala amde gitu gui kwir mujing imbit jong ka MSOE na gabanta ban island ya grib boy ru na gabanta bagini yo ban host ya kan national game na gabanta jing mentoy jong ki nong song snong but sa gawi kamat kaming layo ban ya keren badi kade halor ban pentikna ba komno ban yarap ya kini ki IBCS ki cooperative society kila bande ki cooperative society ki ba rep sotrun ki ba rep jhur ki ba risnyang lani kini ki bade jong ki poultry mang i gidon subun ki jeng manta ha bade bat kum kan uksa bade bat ki poultry ki siar ki ba wan nabar kini ki ba wan di hangni ki labun than ki siar ki ba wan nabar bat gini ginong rep jong inang ne kayo jong ki kamya chu bat ba kila sak knyot hagador nang ta bat kumta ter klem dayo ban tes bah ya gitu ki siar ki bawan na syabar jadi ta kadau ila ikiran i bakan don ka kanja comprehensive approach nagaliang sarkar pedeng ru ba insim khia ban pha ya kanja tim shani syaga district ke jungi ban ya stu jengmut bat kin nong rep kila bande ki bade ki baris niang lam de ki baris siar kila bande ki nong tanjan kila bande ki nong rep sotrun bar kumta ter baga tim na Gujarat marini menteri ideiru mi iwan naka jela Gujarat te ila batairu ha jinglong chpanga Gujarat model kumno jing lanang kiu jong ngene jela tingla yo ban kerpat hi ban ila pediang bin sapha ya tim ga bakarpang ban kendu ya ki nongrep ge jungi sane khnang ban hikai ya ki nongrep ge jungi kumno bangin nang ban ban kre LD ban ri jingri ban yo ka yo ban don ga jing yate ga MOU go biang bat ki nong thit ki banabar ban shalan chagwi ki jaka na lor mungkin penbiang ya ki nong bam ki badon hapo ka jela ke jungi kita di katot ni ligimat ki mula pensungo hai ban ngangi scam ila simkhia in sa simkhia por banwan nam tagi jing mentoy jong bobun balang ho na lor kita ki bangala ong ipi ndar singayo ban mikmat ya ka Riboy district ya ka nongpo anu si Riboy district tinglayo ai ban kiran badi ha badi bat ka medical college ngapan sungo yang i ya kani ka digawi kimat ka bala kam slam ka bangi laju ya keren baka ki aspirational district ha India hi kilong entitled baniyo ya ka we medical college provided menghapan biang ru ya jing bun jing thia ai hospital ha kane ka civil hospital ka nong po teng lapan jing kersan nai mari de ru menteri upe ya ka tenat ka khaya ka du sarkar ka baladep mentai la de daiwe in yarapan keren ya kane kum badi pe ya ka aspirational district na ka menta ban pentikna ba ini yo iklat jing rap nang kampen bun ki jing thia ba facility ya ka nong po civil hospital khnang ban la ban kentiu kerdan ya ka syaka medical college kata kade na ka menta ka general issue jong riboy kawe ban ka baar kalong ban pentikna ban penbun ya kini ki government owned institution kumki government secondary school lani government higher secondary school ha nongpo ha district headquarter kani gedi gejing kerpat gejung i bin page ban kmi khnang bangin don no ka jaka pule ka ba un daga sarkar khnang bakan yarap na komentaki longjing ki baduk ki bamla ban support gi khun haki private school lani ki private college tingila kerpat ya kene irung angit scam bin sngap ya gejing kerpat gejung kidai dikat tu kan ni teli ki mat ki ba kongsan ki bade ya ka Riboy district